Kaseng kebedan ya kanong rim trikam mat kami ya ka e ka shon jong pai ba ka riboy ka Confederation of Riboy People Corps kalalej bandrung syakaslam trikam jong ka Indian Council of Agri Research ICAR kabedan ha omyam harengkan ka keno ba ka don ka jingle klishri jong ki scientist bantung nong tribela tang da ki parajai la jong ki bade ki bar jela kini kinong ilam ka corps kebalami khmat du president jongka uba bandari rendathiang but working president uba pateng kalalej da ka jingbitar sha ICAR kata maria yo ya ka jing ujor na kinong tribal la khasi hakate ketrat ICAR bakila sha wengkam ha ka jinglei kendu yo FAO kate ketnan ula penting kena bagi te kinong trei kila bantri biang nadu ka siningkong tang maria wan director jongka namar kumbolong mentau director kate ketnat udon sabar nolor kata ke korps kala berngemru balada kate ke jingkular UFAO kam urlong nakaliang keseng kambanse bansim de ki wei kilat kilenti ban khang tala sendon ya ka wei na ki benta ki bodan hapo kate ke office kata ka water management. So what about the non-tribal still? Tribe, they all are tribal. Okay. We are recruiting only all tribal. नहीं आप नॉन ट्राइबल को फिर उधर से लिया उधर में डाल दिया शिफ्ट किया दोनों ट्राइबल है दोनों ट्राइबल लिसन मजाओ को बुलाओ he was already a Nitra. Mata kasih nyawan hang ne apo office jongka ICAR adin bangila yo ka complain na kini ki parado parasnam ki jongi ki batrai hang ne ba la khatlai snam kilawan bantrai hang ne apo ICAR le ka basusi kalong ba nane kila pensange eki bakin trai dadin ba nakaleng kaseng ngiyo ya ka jing ujor na kini ki parado parasnam ki jongi ngiwan marmar sekene ki jaka ban ya kren bat kini ki officer sene sopo ICAR tinggal like ban ya kren ya we ne ki scientist u chodori henry nakaleng ka jongu la kren kelan bat hadin kata ngilawan ban kendu ya u CAO jong kane ka ICAR bat hadin ba nakaleng kaseng ngila pressure u ngila kren bat ula kular ban thep kambang ya kini ki pardo persnam ki jongi ki badai ki lokal lang ne te kani ka penpau ba hang ne hapo ICAR ngeu ina ka por se ka por ka ba ya ki lokal jongi kinyon ki ai dau na kumne na kumtai ki be trai tingi kwa ban kensai segere ka ICAR ba nang ne sakmat ba kamdai syu ban mi kum kane ya ki pardo persnam ki jongi apa kadon kane ICAR hang ne ki lokal lang ne ki de banyo jimentoi om ba ki non tribal ki nyo jimentoi ya ka ai ka kam ka bakila kide ban aya kini ki lokal jongi nang ne tingi kwa ban kensai banang ne sakmat ba kam dei su ban jakum ne bat balada kini ki pardo persnam ki jongi kimyo ban trei ban join bang ka kam nakaleng ka sengin sawan bang bat kai ka bangin sale ngin sapani hek ka sngi kane ka dei ka kubor ka bangin kren sa kane ka ICAR na markum bangi ong ba nakapor sa kapor ka jahang ne ka bakibe ya kini ki lokal ki banang ne ban trei dei na ka daw nakaleng ka seng gimla su ban supait ngin penino na kakam la da kata ka jingi keren kambait namar ulak kular une usio ba lasi monde un sakot ya gine ki batre hang ne bakin wan join bang la da kam urlong nyikwa bakar sai bana kaleng kerseng ngin wan da ka wai galenti pat hang ne hapo ICAR kani ka jinglong jinginong tre po ICAR ka jujana na kapor sa kapor mo na kapor sa kapor kani kamde bale ka director le kita ki FAO re gide lang ba jung ki scientist apa ki pentrai kanono project kidan nak jong ki brio inon tribal barjala pentrai tu nda ka tu project la lut pisa kamdon fund show ya ki brio la jong kilara no shakawe project kadba ya ki khna khasi jungi ya ki lokal banang ne pan kele penban banweng na ka kam go baki ki trai takara ulong haba ngidon mengi kisang balang ki wan ban complain singi kisang balang indangi la lej yang tei ngilap ya ki jingsisa indangi la keren yang menayu scientist tu Chaudhry ngila keren yu Chaudhry wong bomdon fund show temta haba ngi wan keren yu FAO adien bo FAO la simkhai gene kam wong batang suan director pen urlong no ban ra no ikini sakawe ke project kebedan pisa te ukrim syam laweng iki te kata kade ke ba ngiyo kubon na FAO Teng ikermen ro bala sinkong director wan ikermen kanwan ka kano no jing thumu ko ba nak mda tunyo kambyang ikine lara kila thumu banweng ro tenre ka bang mot benong namar ba pi ke jing don jing ini ki scientist ki banabar nabar ki barjala ka ba ga yo kam yo jam jongi ki lokal nang ne tam ki national ne bun ba kim yo kam te kita kada ulong ni nakaleng nakapor ngi wan ni ngikir paru sarkar bakan simkhya halor bede bi ki central government namar ba kini ki officer ki bawan nek central government lale amon chapa pala aba ki chisen be wan tray kam la nek wan
join tere po ICR project han ICR ki kam ki bate po ICR ki ju raru ki brio lo jong ma ki penrung ki non tribal ki pentre ki ying jong ki kadwa ki siu tulop lengwa ka oke te ki brio jong i pat kim ju da khamsim kele be banweng te ta karau ka message ka kwa ban kren ne da ka basai kalong balada kini ki khna jungi ki saweng ni ka kam lada ka jikran jungi menta kam urlong kumbangi la ekren dalile ngin mailat ngin khang tala sundan ya ka water management